Singi ke balai ke gospel ke Matius ke lenong ke balai ha ke keteng pa ba khun ba mun siam ba khut amen putrai kan rat pha yo mun siam jang mi halor chungi bangin dup la ban champang bangin yo ke jing start man sung thu e ka tien jong mi ha ke lenong ke balai habau Yohanes Baptis ulawan bat ulas dang ban yalap hari kenja Judea ula ong tukla ke bamut naba kahima ublei kalajan unong yathu lupa Isaya ula kren sepang Yohanes haba ula ong don uba perta hari kenja tepen kre ikilenti jong trai tepen bet ikilenti singkien jong Yohanes ula pong de kijan sni ut upan po sni ha kesingkai jong ula bam de kiput bat kangap klau kipat ba kilawan syau na Jerusalem na kejela Judea barok away bat na kithan khap wa Jordan kilapla yala kipop bat ula penbaptis yaki ha ke Jordan habau Yohanes ula yoi babon ki Farisi bat ki Sadusi ki awan syau ban yo baptisma ula ong haki khun ka senpu mano bayathu yapi bapila ban laj na ka jingbitar ublei ka balajan wan peni uso bapi la kala ka bamut wat harai bapila ban pengkesan yala di da ka baong ngidai kpa ya Abraham ngaong hapi ba ublei ula ban pimi khun ya Abraham na kinehi kimau ya usdie la pen am hatrai uding man la uding gabam seiso unsha pengat bat anbrat ha kading ngapen baptis ya pi da ka ban pen i ba pila kala ka bamut henrei uta unwan nadien jonga un pen baptis ya pi da mun siem ba khuat bat kading ukham khrau bor ban yanga bat ngamlong ubabet wat ban ra e ki juti jongu ubat yala ka jenpe hakakti jong unpun khut yala ka kentem bat unlum ya ukau hala kathiar henrei ya ustaj unthang da kading bam julep te ujisu ulawan na Galilea sha ka Jordan ban yo baptisma na Yohanes ula persyang ban pun ko ungu yo ban le da kumwe ngaken ubadei ban yo besya pen baptis hami Yohanes ula ong me mame penban mewan syanga henrei ujisu ula paiktin yamenta e kat matlong kumne ban pen urlong ye ka sandur jong ublei kumta Yohanes ula menjur ujisu utang siyo baptisma ula mi na kawa mar kumta ka beneng kalapli bat ula yo i mensim ublei ba wan hiar kum kaparo halor jong ti kasur kelawan na beneng uni ulong ukun ba e jonga ya uba nga das ngauhun ka gospel jong trai ke jingaro yemi ko Chris Hatulunong balai ke gospel Matius ngisem sepang ka baptisma jong Yohanes nang penbaptis Yohanes nang penbaptis ude ukun jong Zekaria pat ka Elizabeth Ngiyo sngo sepang ka jing penbenai ka jing kaya kamtam ka gospel Lukas kalunong ka baningkong dukat pasan hadu ka baat pesan la penbenai ka jing kaya jong da wangel uladap da mensim buku na du ka kepo jong ka keme jong nang ta pada ya de kur per Jisu lingba ka keme jong bat kaya commission jong Yohanes Baptis uwan kum Elijah wan penkre ya opat balaji na ka benta utra play kani ka syai bha khamtam ka gospel Lukas kalonong baningkong dukat bakhan rew bat bakhan nyo uble ka gumne un sapan phai biang ki bun ki Israel sa utra uble jungki uble hi un yalam ya bandong bakhlain bat bakrau bor kum Elijah ban penyesuk biang ya ki kpa bat ki kun ban pen phai ki rutam sneng sa jing start ki bahok bat ban pen kre ya pat ba babet ya utrai ban pen kre ya pat ba babet ya utrai kata kada commission jong Yohanes nang pen baptis bat ya kani ngisem kham kat pang haki kitab jong Malaki kalunong basaw dukat basan bahan riu
haba ublei uang ba syaban ban kata kasingi jong trai un sapha ya Elija ban depan kre ekipa julu ban penia sup yang ekikmi ekipa ber kikun ber kikmi ekipa mat kumta terter kani kadai ke ba u Matius ukwa ban om ba kumjuru Jisu yu ama ke gospel kalau nang ba khatwei ke khat lai haba ukren chapang Yohanes ang Pembaptis uang gumni baro kinong itu lupa berkaan yang Moses kila itu lupa hadu kapor Yohanes balada pikloi ban piang ya kajinga tu lupa jongki Jisu am lada pikloi ban piang ya kajinga tu lupa jongki u Yohanes ken ude u Elija ban sawan ujo Jisu umen kubur ba kata kajingkular sepang u Elija ban penkre ya kalenti jong trai ude u Yohanes u balawan ban penkre ya kalenti jong u trai kata kadai kaba u Jisu u kubur bat kani kadai kejinget kaba don hapreng kipat ba Israel kum kejinget tu lupa jong kipat jongki nong tu lupa ha kejinget ro jingrwa ya ro jong u sirak ya kipatriak bakrau jong kipat ba Israel ha kabenta ba upoi shapang Elija lenong basapu pra kat basipauru sirak ru u ong ikiju ikintien hi ba ya u Elija u blai ulajit ban pha haswa jong ba penkre ya kalenti jong utrai kata kadai ka jing yathu lupa kabangi syam haka kitab sirap kumjuru haka kitab Malaki lada u Yohanes wan ban penkre ya kalenti jong utrai uta bawan hadin jong Yohanes undai utrai ublei wa kipat ba Israel kilakmi lenti kane ka dai ka papau lingba kane ka jing yalap jong Yohanes nang Pembaptis lada u Yohanes udai kasur jong Elija ban penkre ekalenti jong utrai uta ban wan hadin jong undai utrai baru Jisu udai utrai ublei balawan syakani kasla pertai kajingalap jong Yohanes Pembaptis kalom tukela kabamut naba kahima ublei kalajan tukela kabamut naba kahima ublei kalajan kani ru kadai kajingalap kabau Jisu pendonkam tukela kabamut naba kahima ublei kalajan kakhot yangi iwei bewei ban pediang e kahimau jong leng ni don kam ningkong e ban kala ka bamot ka e ka kipat ba kile ha por jong Yohanes kila phla kipop yala kipop baru la Pembaptis ki ha ka Jordan sepang kajing phla la kipop ni semru ha ka kitab Leviticus haba ubrio betingit da kinu na kini kipop udi ban phla kata ka baula le nang ta da unon ra kajing terwa penbiang bar ulingdo unsat terwa na ka benta jong terwa kata kajing kenya penbiang how try na ka benta jong ta ubrio kani kadai ka badan hakatien jong blai kajing plai la kipop ban plai la kipop ka banikong e kamut ngi kubur ningkong bangilong ginong pop ngi kubur ba ka bangilale kadai ka babakla ban ngi kubur bangilapan smusi ya blai bat menta ngi skwa pan sedang ka batmai man pan ma hakasti banikong Yohanes nong banikong ko ba praw khandai ko ong ba ladang ong bangim dan pop e ngi syukur la dia bangim kran e kajing sisha handrei la damangi padeng ngi plai la kijong kipop mo u ba ulong ba hok ba ngila ban shania ba ya ini bangila ban shania mo u sama e kipop jungi iwei pe wei haba kis Farisi ba kisudi sadusi ki wan ban plai ban penyo e baptisma jong Yohanes ban pen iba ki kala ka bamut Yohanes uong ki tang kani ki kentien pen i uso ba pila kala ka bamut bat kani ka ring ka bat ka kdo yangi iwei pe wei ru ngidon kam ban pen i uso ba mangi ngi kala ka ba mut Yohanes uong ikitu ki Farisi ba ki Sadusi wat jupun kesan da ka ba ong ba Abraham ude ikpa jungi ngiru ngimla ban pen kesan lade ublei ulong ba isnai ubayai sya ubayai ma bat kumta terter ublei ukhot ru yangi iwei pe wei pada kita ka jinglong jong ublei ba isnai ubayai ma ubayai sya kadai ban kring yangi ban kala ka ba mut baptisma ka kentin baptisma kentin Greek kadai baptizo kani ka jingmut batenra jo kani ka kentin kadai ban pengam hendrei ngi syam ka jing tho ba khut pada kam ka gospel Markus ru kumjo ka gospel Lukas no khalwei khat balai popra ye ite kentin la pendon kam ru ki wei ber ki benta ki bam kdo ya ka jing pen ngam nang ta mpoi sya ka baptisma jong Jisu ha baptisma jong Jisu ngi yu iya ka Trinity ba khut ukpa ngi i kasur ko bakrana beneng nang tada ujisu bar umensim bakut kadur upa kaparo
habang iong mensim ko hakadul kaparo kamut ba mensim ko dei kaparo kamut mensim ko upa kadul kaparo kamut kaparo ka thoi kadul jo mensim ko hakaju gur komru in puli hakaki aka kam jo ki apostle ki leading ki thoi ka ya ka jing ai jo mensim ko ki thoi yo mensim ko ka ba ka thoi yo mensim ko ba kum ta ter kini lidang ki dak kisien kaparo hangniru ka yang na kabenta kadur kadar jong mensim kadur jong mensim bakut ban pen ia ka jing don jong mensim bakut ha ka baptisma jong Jisu bar ka e ka jing tmu ba kong san jong ka baptisma jong Jisu ngite po Jisu de bahok bam don pop ye balai Jisu lap dia ka baptisma bar ha ka jing kran jong ubat yo anes ngisem ya menta ai ka mandong ko ni ban pen ulong e ka sandur jong blai Jisu la siem ya ka baptisma ban pen ya seriem ya la de bat ngi kinong pop ba mangi ki ba pop pada em ngin de bla ban ya seriem ya ka jinglong hak chung u Jisu ba khlam dan pop ye ula siem ya ka baptisma jong ka jingkla ka ba mot ban pen ya seriem ya la de bat ngi khnang ba mangi ki ba long ki dang pop ngin de bla ban ya seriem ya u ha ka jinglong blai ngi siem ka stish ki korel nang ba san sti ba ar san ar we u blai ula pen long ya u nak benta jungi ublai ulap long pop ya uta bam sim tip pop ai khnang bah u ngindep kala long ka hok jung ublai siti siki hebru ru ma u ulong kumangi na dong sedong haki eke baro lat no naka pop lat no naka pop Jisu penya seriem ya de bat ngi pura na dong sedong walada sim don ka pop ru wan ban ye kendu yangi ha ka jaka bamangi ngidang dai kinong pop ha ka por baptisma kata ka baptisma ka bari kata kasin jong kajing kelau ka bamut wan ban ikendu yang i ha kata kapor memengingi dang long kinong pop bat kumba ong ka si sikiraman san ar sipau san ka papra baru sipau ka ong ba dei hakani ba ublai ulapan i ka jing i yang i ba menbang ngidang long kinong pop ukres ulawan ulayap na ka benta jungi iwei pe iwei kadai kani ba Jisu pen i ka jing i yang i mau ba hok penyesriem bat ngi kinong pop khnang ba mangi nginup ya seriem ya ka jinglong blai ka jongu bar ka ktien ka ba ublai ka bang yo sngo ha ka sngi baptisma jong Jisu ka dei uni ulong ukhun ba e jonga ya ubang ada sngo hun e kani ru ka dei ka sur ka bang ublai ukran manla ka por ini iwei pe iwei ha ka sngi ka baptisma ha ka baptisma jonga ha baptisma jongpi ha ka baptisma jongki khun ki ti jongi ublai ong ye kinju ikintien uni ne kanie ne ine ilong yukhon ba e jonga ngasmu pha e bat kum ki bara sumthu ki bala he ngidon kam ban em ya kani ka jingai e ba ka jing em ka ba enga em menta ka dei ka jong Jisu ka dei ka jong ukhon jong blai ka dei ka jing em jong ka jing long khun blai ba ha ka ju ur kom ngi haban ong ki khun ki ti jongi ki baret man pen he pen san de ki ru da ka jing smu thu ka ba maki ki dei ki khun jong blai ba maki ha ka baptisma la pen long ka we ya ki ba Jisu Christ ba menta kim dei tang ki khun jongi and dei ning kong e ki dei ki khun jong blai ti menta tu ngi ne dwai lang ya ka jing dwai jubilee jong menta usnem ko kwa ba ha beneng to ai ba ka jing ngai ka ba mela ai hangi ha khun jong me Jisu Christ u hen men jong i bat ka ding jong ka jing e ka ba mela ka ba lar hem ha ki do nu jong i da mun sim ba ko kim ker siu biang hangi ya ka jing ker men bala ker khu na ka menta ka jing wan jong ka hima jong e to ai ba ka jing ai jong me kan pen kala yangi shakinong bet sambai ki bam jut hat jong ka gospel to ai ba ki sambai kan pen kala ka lom brio man brio na shapo bar ya ki jing tha baro ha ka jing mi lan ti ba ti kana ya ka benang bat mai bar ka perthai bat mai ha ba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka burom jong me kan ting shan shabam jukon to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang yangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka penta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing men bat ka jing sok jong unong pen em jongi sha satlak ka parthai shami ublai jongi ubalaker khu junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen ipa ne ka jing sa jong ka kmi be
ban dwai na kabanta jingi bangin long ki bayai ne kublei ko Maria kabara ba kajing ai utrai ulan bat phala kar kui pana plengki kentai bala kar kui usok ko po jong pa Jesu ko Maria ko kukmi jong ublei te dwai na kabanta jingi kinong pom menta ba khapor kajing yap jingi amen ka buram ha ukpa ba ha ukun ha msi makui kembang lalong ha bangening kong kumju menta ba bor junam la junam amen kodonur kutam Jesu to isin aingi ko Maria knirap jingi Kristan to duai na kabanta jingi ha kerteng ba ukun msi makui amen